Myntri Rangbah Khubor konrat ki sangma haka arbo khandai tarik naitung ulai Jingiarap Lengbah Chief Minister's Meghalaya Grassroots Music Project CMMGMP nagabanta ki Nongput Nongtem ki betibit Achievers of the Month Nongbah Tura. Ha kajingkran ha kajingelang bala shimbenta di ki Nongput Nongtem ki nong sengkam bat ki Samla Myntri Rangbah uloong da kajing penlong ya kini ki program ka sarkar ha kaleng ki jaka kalaya rap ban sam jingtip halor ka kolshor bat ki jinglong tenrai ka wei ki jaka shaka wei pat ulapen bena man la ubenai ka sarkar kan ithu bat penkup buram mi ki nong trei kam ha ki jat kam ba pher kum ha ka put ka tem kaitor ki nong ele kai bat ki wei khnang ban se ya ki riu dan sap ki batibet Ngila sedang ya kan ika program haus 6,000 khat pra ban kentiu ya ki breu ban sengkam sengjam dala ka jong kam mati. Menta ngin penyar ya ka jing trei kam shaki wei pat ki jat kam. Man la ubenai ngin sajid iki phang bat ki sap ban itu khmat ya ki jing trei kam babha bat basei so jong ki Lengbah ka CMMGMP. Menta ubenai ke de ya ka put ketem ha ubenai ban wan kan long ya ki kam ya kai. Myntri Rangbah ulayat hu ya ka jing thmu ka sarkar bante ya ka Knowledge City ha mau kunrau ka Music Institute ha Tura ka Film City and Film Institute ha Shillong. Menta ubenai ya ka Achiever of the Month Award na ka CMMGMP ka let sha u Chenggim Durama ukaitor ba arpusan snem na Tura ubala sedang ban thau ya ki lat ban penmi jing ruai ha karta ka ba khat lai snem bat penmi ipat ya ka jing ruai ban ningkong jong u ha karta ka ba arpu wei snem.